bash ngiambat ka babang. Hoi kyo. Hoi kyo. Ngin khet ye chur terkang. Ngin khet ye chur terkang bat ki ding dan kambaro. Ha upadung ngin bolang knang baka jing bam kan syo. Hoi kyo. Hoi kyo. Santen lika peleng ngin ya pya ru ar benta ya ka khangai ngin weng naka bali ru ngin king bha. Hoi kyo. Hoi kyo. Ngin od ye chur terkang ya upiat ru ngin od lang kumju ya uso sa uba sa hoin om ubayao. Hoi kyo. Hoi kyo. Kat badang the phnyang ngin khle gi ne gi sau jat lambat sambai pat thao haka bali ngin the lut khat. Hoi kyo. Hoi kyo. Endala i phnyang ngin sde shwa ya ka khangai jing khle ngin the na jong shi phang ai ba kan i hi jai. Hoi kyo. Hoi kyo. Wat kirke ba phenra ai kan i bha ha shaula endala kham i sho sa shi liang ngin pin kala. Hoi kyo. Hoi